Hello everyone, mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka khubor kaba bha. Oh, ïa ka Miss International jong ka jylla jong ngi ka Meghalaya, kita ki long ki Chief Minister kiba synshar nyngkong bad kiba ar ba lai ter ter, nangta kiba bat slem bad kiba ïoh bat duna. Mo. Bad katno ngut ki Chief Minister kiba la ïoh bat ïa ka jylla Meghalaya ha ki por mynshuwa, naduh u snem 1972 haduh u 2024 mynta. Peit hangne ngan sa pyni da ki list ïa phi baroh. Mo. Peit hangne ki list kiba ngan sa pyni ïa phi. Ki list kiba ngan sa pyni ïa phi. U Khasi u ïoh bat duna bha ha ka synshar khadar hapoh jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Namar balei? U Khasi u kwah bor ki atan iwei ïa iwei. U Garo te u dei uba sen. Mo, peit hangne, katno snem ki ïoh synshar ki Khasi, katno snem ki ïoh synshar ki Garo. Nyngkong, mano ba ïoh synshar? Nyngkong ïoh synshar da une u Williamson A Sangma na ka Baghmara constituency. Ha ka 18 tarik March 1972. 20 November 1976 haduh ka 20 November 1976. Ïoh bat une u Williamson A Sangma na Baghmara constituency. U bat katno snem? U bat 7 snem 335 sngi. U first Chief Minister jong ka jylla jong ngi u dei u Williamson A Sangma na ka Baghmara constituency ha ka 18 tarik March 1972. Bad u dei ruh uta u Chief Minister uba bat slem bha hapoh ka jylla ka jong ngi haduh ka 14 snem tam na ka party All Party Hill Leader Conference. Nangta uba ar pat u dei u Darwin Diengdoh Fox na ka constituency Mawkhar. U ïoh bat na ka 10 tarik March 1978 haduh ka 6 tarik May 1979. U ïoh bat tang 1 snem 57 sngi. Une u dei u Chief Minister uba ar uba ïoh bat na kajuh hi ka party All Party Hill Conference. Nangta uba lai u B B Lyngdoh, u B B Lyngdoh na Langkyrdem. U ïoh bat naduh 7 May 1979 haduh 7 May 1981. Tang 2 snem thik. Na ka party All Party Hill Leader Conference. Nangta la ïoh bat beng sa da une u Williamson A Sangma na Baghmara ha ka 7 May 1981 haduh ka 24 tarik u bnai February 1983. Une hangne ruh u ïoh bat 1 snem 293 sngi na ka party Indian National Congress. Nangta la ïoh bat beng sa da u B B Lyngdoh na Langkyrdem ha ka 2 tarik March 1983 haduh ka 1983. U ïoh bat tang 20 sngi na ka All Party Hill Leader Conference. Nangta ïa u Bat Beng sa da u Williamson A Sangma, Baghmara, ha ka 2 tarik April ka 983 haduh ka 5 tarik February ka 988. U ïoh bat 4 snem 309 sngi na ka party ka All Party Hill Leader Conference bad na kajuh hi ka ïing ka sem jong kane ka party. Bad u dei ruh uta u Indian National Congress ha kajuh ka por. U P A Sangma. U P A Sangma u dei u Chief Minister uba saw. U P A Sangma u dei u Chief Minister uba saw jong ka jylla jong ngi. U la ïoh bat kum u Chief Minister ha ka 988 haduh ha ka 25 tarik March ka 990. U ïoh bat 2 snem 47 sngi na ka Indian National Congress. Nangta la ïoh bat biang sa da une u B B Lyngdoh na Langkyrdem ha ka 26 tarik March ka 990 haduh ka 10 tarik October ka 991. U ïoh bat biang 1 snem 198 sngi na ka Hill People Union da kawei pat ka party. Nangta la wan biang sa ka President Rule ha ka 1 tarik October ka 991 haduh ka 5 tarik February ka 992. Ka ïoh bat kane ka President Rule 117 sngi. Nangta la wan biang sa u D D Lapang, u dei u Chief Minister uba san jong ka jylla Meghalaya. U D D Lapang u la ïoh bat ïa ka langkam synshar kum Chief Minister ha ka 5 tarik February ka 992 haduh ka 9 tarik February ka 993. U ïoh bat 1 snem 14 sngi na ka party Indian National Congress. Nangta u S C Marak u dei u Chief Minister uba hynriew. Chief Minister uba hynriew u la ïoh na Nongpoh, na Resubelpara. Une u Chief Minister na Resubelpara. U la ïoh bat kum Chief Minister ha ka 9 tarik February ka 993 haduh 27 tarik February ka 998, u la ïoh bat 5 snem 19 sngi na ka Indian National Congress. Nangta la ïoh bat biang da u B B Lyngdoh na Langkyrdem constituency ha ka 10 tarik March haduh ka 8 tarik March ha ka snem 2000. U la ïoh bat biang 1 snem 364 sngi na ka party United Democratic Party. Nangta uba hynñiew u dei u E K Mawlong na Umroi constituency, u la ïoh bat kum u Chief Minister ha ka 8 tarik March snem 2000 haduh ka 8 tarik December 2001. U la ïoh bat biang 1 snem 275 sngi, 275 sngi na kajuh ka party United Democratic Party. Nangta uba phra u dei u Flindar Anderson Khonglam na Sohra constituency. Bad u la ïoh bat kum Chief Minister ha ka 8 tarik December 2001, haduh ka 4 tarik March 2003. U ïoh bat 1 snem 86 sngi na ka Independence. Na ka Independent. Nangta uba khyndai u J Dringbell Rymbai, Jirang constituency, u ïoh bat ha ka 15 tarik June 2000, 2006 haduh ka 10 tarik u March 2007, u ïoh bat 268 sngi. Nangta la ïoh bat beng da u D.D. Lapang na ka Nongpoh constituency ha ka 10 tarik March 2007 haduh ka 4 tarik March 2008 kumba shisnem khyndai sngi na ka Indian National Congress. Nangta bud sa u Chief Minister uba 10, uta u dei u Donkupar Roy. Shella constituency u ïoh bat ha ka 9 tarik March 2008 haduh ka 9 tarik March 2009. U ïoh bat shisnem thik na ka party United Democratic Party. Nangta la wan beng sa ka President Rule ha ka 9 tarik March 2009 haduh ka 12 tarik May 2009, 54 sngi. Nangta la synshar beng da u D.D. Lapang na ka Nongpoh constituency ha ka 13 tarik May 2009 haduh ka 9 tarik April 2010. U ïoh bat biang 341 sngi. Nangta la wan biang sa da u Garo, uta u dei u Mukul Sangma. Na ka Ampati constituency u la ïoh bat ha ka 20 April 2010 haduh ka 5 tarik March 2013. U la ïoh bat 7 snem 320 sngi. 320 sngi haduh ka 5 tarik March 2003, 6 March 2018, u ïoh bat ar term. Ma, u la ïoh ha ka 7 snem 320 sngi na ka Indian National Congress. Nangta u dei u Conrad Sangma uba 12, uba synshar hi mynta. U la ïoh bat kum u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi, une u Conrad Sangma, naduh ka 6 tarik u March 2018 haduh ka 7 tarik March 2023. U la ïoh bat 6 snem 115 sngi. Haduh ka 7 March 2023, une u Conrad u dang continue bad u dang bat kum u Chief Minister haduh mynta. Kine ki dei ki list kiba la ïoh synshar ïa ka jylla ka jong ngi naduh u snem 1972 haduh ka snem 2024. To peit ma phi ïa ka jingbat lane ka jingsynshar jong ki Khasi jong ngi, katno snem ki la ïoh bat bad mano uta uba ïoh bat kham slem. Ha ka jingpeit jong nga na kane ka list, uba ïoh bat tam u Khasi jong ngi u dei u D.D. Lapang na ka Nongpoh constituency, uba ïoh bat tang 5 snem shaneng. Une u D.D. Lapang. Ki Garo pat ki ïoh bat kham bun tam u dei u Williamson A. Sangma na ka Baghmara constituency, u bad u dei ruh uta u Chief Minister uba nyngkong jong ka jylla ka jong ngi, u ïoh bat kumba 14 snem tam shaneng. Bad nga la kheiñ lang ïa baroh ki jingbat jong ki Khasi jong ngi, ki don haduh 17 snem 285 sngi. Hynrei ka jingbat bad ka jingsynshar jong u Garo ka ïoh haduh 35 snem point 343 sngi. Haduh mynta ruh dang continue ba ïoh bat u Garo. Ki Khasi jong ngi ki ïa kwah nongïalam, ki ïa tan tyllai uwei ïa uwei. Haba synshar ki para Khasi ki ïa shrut, hynrei lada ïoh la kam synshar sa da u Garo, um don ba nud ban ong. Dei na kane ka daw ba u Khasi jong ngi um ïoh ban synshar kham bun ïa u Garo. Bad ha kawei ka liang nga ong ïa phi ki paidbah, namar ba ki Khasi, u U Hynñiewtrep ki jong ngi ki dei kita kiba kham bieit, kiba kham stad u dei uta u Garo. Lada dei ki nongïalam bad lada dei kita ki riew paidbah. Namar ba ki sngewthuh ba ïa kano kano ka party kaba hap pynïoh ïa ka bor ban synshar ki Garo ki thiap beit tang ïa kata. Hynrei u Khasi jong ngi, ngi ïa thiap ïa kawei bad ïa kawei. Ha ka por ba dei ka por ban synshar pat ki ïoh suk da u Garo. Lada ïoh ki para Khasi kim kwah ban tang ban synrop ruh, tang shisnem tang shisngi ar sngi ki la pynkhlem ïa kata ka sorkar. Dei na kane ka rai phi, naduh hyndai hynthai u Khasi kam ïoh ban synshar ïa ka Meghalaya jong ngi haduh ba kut ka term jong ka samoi treikam jong ka MLA lane jong ka Legislative Assembly. Lada kam pat kut kane ka rai phi, lada nangne shakhmat lada don kita ki nongsynshar ruh ki long kumjuh kum kane ka history naduh hyndai hynthai. Bad nga ong ïa phi ki paidbah, sngewbha jied ïa kano kano ka party kaba lah ban control lane ka lah ban ïoh ban synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi khnang ba ym khlem kata ka jingsynshar lane kata ka sorkar kaba synshar da u Khasi jong ngi. Namar u Khasi jong ngi u sngew sarong haba la ïoh u nongïalam. Dei na kata ka daw ba u Khasi jong ngi um ïoh ban synshar laitluid haduh ka samoi treikam jong ka Legislative Assembly. To nangne shakhmat to kylla noh kaba mut noh kito ki nongïalam bad ngi ki paidbah ruh khnang ba ïoh ïa kata ka jingsynshar.